Kaying bapaw nam bat bacrong tam ha ka perthei ka Burj Khalifa bat kaying nga badan ha Malaysia ka ba saus ba sanpau mitar ki twin tower nga tharapi itu bahaya kene ki dei balashna da ka company Samsung bat na ka jing sedang nga bas ngurit na ka jing de jhor dokha noodles henry menta ka ne ka company kashna ya ki jet ki jahat ki tang thma batnik Henry ke don rusa ki insurance ki finance bat ki chemical bat kiwe baga Samsung company kalashna pun napi ki bapet ya ka video pitip ya ka company Samsung badai tang ki bashna ya ka phone Henry kashna ya ki TV ki fridge bat ki elektronik ki bahar kom hadin baka Chinese brand ka Xiaomi bat ka Realme ka rung ha India baru ki briu ki ong baka Samsung kan sadu no kum ka Nokia Henry kamlong kumta ka Android hadin jonga Google ka ba control ya kayaw kadai ka Samsung wala ka he ka company ka no kanuro Henry leklam ka jingirap jonga Samsung kalong ka ba bahaya ka ban kyo wala ka Pixel phone lane ka Apple iPhone kilong ba paw nang baha ka persa Henry leklam ka jingirap jonga Samsung kilong ka ba bahaya ka ban kyo mentapi perkat ba une ubriu ba de chur nodel badok ha kumno laban penyang ya ka business empire ka ba he du hapertai ne udai uli byong chul ubalaka ka jing barius pa a South Korea bat kat ba dang don arpo prasnem ulas dang ha ka Samsung Trading Company na ka binta ba pintip ha Korea ka jing Samsung kadai ka 3 star ne lai teligi klor way klor upun wandor ya ka jing nong ba he baar na ka benta ka ba jing don bor bat ka balay nang mata ban ne shilenter Bat ka ni kala describe ya ka Samsung kalong ka babyang ha Seoul kala don ka head office bat house nem kat kan san pau kat bas dang ka teman Korea ka Samsung kala don lupa ha ka top 10 trading company bat parlok na du ka ni ka tema ka jingya lanti basisha jong ka Samsung kala sedang ha ka ni ka tema lapin kenria ya ka Samsung na Seoul Shabusan ban kim ya ka ni ka business kalong ka ba sya ka export le kadang jingai Gibriu kita wah bahaya kapam kadik namar jika jinglong jang ketma. Andala kut ketma uli ulele eki business ki babu rekom. Ya sugar cane lapan mi bon bah Korea. Kum ta uli yok kalat ba upun pli ya ka company sugar cane lene ka sugar cane refinery. Bat kum juru ularung haka textile company ban shna yeki jan ban pong. Daga nega jing persang jong Samsung ban shna sugar cane kum juru ki jan ban pong. Kala yarap ya ka Samsung bakan om klem u invest ru ha ke elektronik kumju ki store ki insurance company pada dung ta hapok Korea ka balong ka ba he du jong ki insurance company day jong ka Samsung da ke ne ki jingbon jong ki business jong uli kala pelong yu uba ulong ba rus pa du apo jong ka South Korea House nam kat kanan ru pra ka Samsung kala rong haga elektronik pat ka shna ya ka produk ka ban kong du ka day ka TV ka badan kat R inchi Bat kalong ru kabalak an white in kato kan nesnem kalong ka number 1 TV ni manufacturer ka balong pertai na kan ka jing job ka Samsung kala yo mensim ban shnai kiwe ki elektronik haus nam khat kandai hinya bu kandai kal pemi ya microwave khat kandai prapo ka pemi ya ki air conditioner khat kandai prapo wipat ki color TV bat haga usnam khat kandai prapulai ki temi ru ya ki komputer Ula perkat bawat lau shna ya gini ke elektronik kilong ko babiang bahan rey ke spare part jong kapat uha bantit na kawe bar ke company kumta u perkat bantit ya ke semiconductor ne ke company ban shna ya ki parts bat kala long ka ba job ha kata semiconductor jong hadu ba ondela ban supply shaki we pat kiri jong ke perthe minta ha ki Apple iPhone ke don ki microchip jong ka Samsung Nalor ka ni ki don sa ki way pat ki bab imply pi ka Samsung ka don ru ya ki heavy industry basna tang ya ki jahat kalalong ka world largest shipbuilder ka bumut ka balong haper thei bansna ya ki jahat kapen mi ya ka company Samsung Construction and Trading kasna ki surok ki tunnel ki jingking bat ki building kumbang ala ong mshwa banstangi ka ni ki video ka Burj Khalifa kumjuru kay twins building ki badan ha Malaysia Kidehi gibalashna daka Samsung Company baru kalashna ya kapa hedu asal Korea kapa kerteng ke Everland Theme Park Lokshell wat kasnaru ya kasnong kapa kerteng ke Samsung Town bun gibatip ya ke Samsung de tangga company ba penmi ya ki mobile phone Henry ka penmi yo ya ki university bat ki medical center hoot ke medical center balas dang da uli ban sngau ya kene ke history jong ke business kalang bas ngau tanat ba ban ngap Henry
Kadon ru kajing kaba kahaban yeshem. Hadin bal dep katma South Korea. Kala hier biang hakaspa kapeu. Ka production bar ki export bru barok kalakot. Presiden jong ke South Korea ukwa ban penimbiang ya ke ekonomi ke Korea ula penlang ya ki grup ban support. Ke sarkar kala ailun sya ki Samsung, LG bat Hyundai. Kenang ban penkiu baya ka yok ke kot jong keri. Hang ne ke Samsung kala rung ha saja sembiang ha ke yau elektronik. Bat kala penhiar ru ya ke tax jong ke Samsung sya ke 10%. Kenang ban yarap ya ka ban light lagi competition ke government kala kang ban supply syabari bagi customer hakeri ki penankam da ke Samsung. Ke Samsung ke kiu bah hadu kata-kata bakal tammi ki weipat ki company. Baradin katma kat kum ke report ke Amerika relief fund ru kala shimlon dan shim fund na ke Samsung. Barok kani ke Erlang namar ka jing penyedai jong uli bat upsden jong ke South Korea. Kile ya long parlok bah. Ke government kala ong yu ba kam ban shimlon na weipat Henry ke government hi kan ai loan ya uli. Uli ula pele ya ke rule ban ai kam mi ki brio pat ke jing yo ke kot jong ke South Korea kala kiu bah. Bar ha kanu ke feel ke bayu kujat ke Samsung. Omdan kanu ke company ke bayala ban ya compete lene ban ya kun persya ika haus nam arajar khatsau ka GDP ke South Korea ru kala kiu shika khatnyau persen contribution wat la ki we ru ki kiu kum ke LG Hyundai Henry ka bakam he dehi ke Samsung naduk bawan ke Samsung ke South Korea kala don hakabor bat ke yo ke kor ru kala kiu hadin ke jingkelat jong uli byong chul haus nam khat kendai prapanyo ukun jong uli kun hi ula shimti ya ke business bat ka jingye dei jong ke company Samsung bat ke government kala dang jur shushu ka jingye long perlok jong ka ha ka jingye lam jong uli kun hi kenang man penyar ya ke business ula shimru ya ki we ki kriteria ke balong illegal lene ke balong mar persya ya ka ain naduk ke liang pisah hadu urkom ke tax bat ka long hadu kata-kata bah ka we na kita gepor ula mod ban sya set hadu license Henry ka government namar ka jingilong parlok jong ubat ka Henry kala pelat yu na kata ka jing syak set patok dan saka weipat ka jing ja house nam arja khat nriu ka ba kilishnai ka Samsung Note 7 series ha kata ka rukom ba kala yo ya ka jing keno namar ka pelu ya ka battery jong ka hadu ke weipat ke system bat ka ne ka long ka headline jong ki khubor haman la kishnong ki thau bat kala pendu ya ka jing shenia jong ka Samsung ha kata ka por bat ka airline Air Force ru kala kang shisndon ya ka Samsung ban perkat ya kene ka Samsung kal haban perkat ban kang no ban snai kene ka phone bat ka jingdu nong jongka kata ka por ka long hadu $1 billion hadin ba por kene ka khubor hadin ba kilawat benia ya kata ka jing shisha kisham ba namar ba ka jing compete jong ka Samsung bat ka Apple ka Samsung kala snai ya ki phone da ka bastet bat ka balong turmur ba ban sna hadu ba kan pat kata ka battery Henry wat lak jongka kam kan randen ban sna phone bat ke size ke revenue bat ke jingyo nong jongka kalawan biang ha ka yeu ka hat ke jongka hagini kisnem ba ke yo ya kata kubor bastet ki phone ki company Samsung ha India kala herba Henry wat la kataru ka jing it bat ke jing shenia jong ki brew ya ki ne ki phone jong ka South Korea kamdu no kane baro ka sedang na ubriu ubadon ka mensim bajuat na unong de jing de hayo sha uno shna bat penmi ya ka company ba hedu ka perthe ba wat ki kena ru ki tip ya ka Samsung ngai ni ka video sa share sa like subscribe kenang ba pin yo ki video ki ban saban kublai shibun stay blessed